A body of carpenters, Umsaw Nongkharai area, in collaboration with KSU North Khasi Hills District Unit on Friday, voluntarily constructed the house of a poor family at Umngit village in Ri Bhoi district. This initiative was taken by the body of carpenters after they found that the family was very poor with five children. The advisor of carpenters body, Tony Shylla, thanked the carpenters and members of KSU for the noble initiative. Ba mynta ka sngi ka 26 tarik, u Ïaïong 2024, ngi la ïoh ban wan kumba 40 ngut ki dkhot ban ïoh ban wan ïarap ïa kane ka longïing kaba don hapdeng ki jingeh ki jingjynjar ha kane ka shnong Umngit hapoh Ri Bhoi District. Ba ngin wan pynshna ei ïa kane ka ïing. Te ki dkhot ki jong ngi, ki member jong ngi napoh kane ka Synjuk ki la wan ban shna da ka mynsiem kaba kylluid mynta ka sngi, khlem da shim bainong, ki la wan ban ïarap da ka mon sngewbha hi naduh mynne mynstep 9 baje bad haduh kumba phi i haduh kane ka por ba mynta ruh kine ki mistri jong ngi ki dang ïatrei. The Officers Club of South West Khasi Hills District